Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Katba nang jan bad ka taïew bakhuid, ki jingpule ki kdew ïa ngi halor ka jingsngewwit kaba ki briew ki don ha U Jisu ha ki nongïathuhlypa. Ngi ïohsngew na ka kitab Jeremiah, ki briew baroh ki la kylla, mudui ïa u, mudui ïa u. Namar kaei kaba u Jeremiah u la leh, u la kren ïa ka ktien U Blei. U la trei shitom ban kyrsiew thiah ïa ki briew ba la ïohthiah ha ka pop, ba la im ha ka pop. Namar katba ki dang ïohthiah ha ka pop, khlem treh ban kylla kaba mut da kaba pyrkhat ïa kaba ki leh ka long kaba dei beit, kane ka long ka jingma. Bun na pdeng jong ngi, haba ngim mlien palat ïa ka pop, ka pop kan long ka jingshisha ha ka jingim jong ngi. Lada ngim mlien ban leh shi kajuh shi kajuh, suki pa suki ïa ki kam kaba ngi leh kan kylla long shi bynta jong ka jingim ba ngin ym sngewpher ei ei na kaba ngi leh ne ngi im. Kane ka long ka jingma jong kane ka pyrthei. Haba ki briew ki kylli, nga donkam ban kylla kaba mut aïu, namar kim tip shuh, namar baroh kita ki kam sniew, ki pop, ka kylla long shi bynta jong ka jingim, mynta kim lah shuh ban pynïapher. Te ban ïohi, ban ïoh mad ïa ka jingba jong U Blei, ngi dei ban peit ïa U Jisu. Hynrei bun sien ka jingma ka long, ngi peit iwei ïa iwei pat. Ngi pynïanujor ïa lade bad ïa kiwei pat. Haba ngi peit ïa kiwei ruh, ngi ïohi ïa ki jingduna jong ki. Bad ngi sngew ngi long ki briew kam bha shibun ban ïa kiwei. Kane ka long ka jingma. Haba u Jeremiah u la ïalap ïa ki briew, ka jingim jong phi kam ïadei dur shuh bad U Blei bad ka ktien U Blei, ki la sdang ban ong, une u briew u wan ban pyndud ïa ngi. Bad ki la ong, kaba ba ngin pynïap noh, namar ngim donkam ban ïohsngew shuh ïa ka sur ba sawa, namar ka pyndud ïa ngi, ka pynwit ïa ngi. Une u briew u wan ha ka jaka trei jong ngi, u wan ha kaba ngi don bad long bad ki paralok jong ngi, u wan ban kren, ym long shuh ban im kumne, ym long shuh ban leh kumne, ym long shuh ban kren kumne, ym long shuh ban ïaid kumne. Ki sngewthud ha ka jingim bad ki ong, ngin pynïap noh ïa u. Ha kajuh ka dur U Jisu ruh u la kren ïa kiei kiei babha ha ki briew. Bad ki la sngewthud. Ki la sngewthud namar ba kim shym la pynkhreh satia ban pdiang ïa U Jisu. Kim shym la pynkhreh satia ban kohnguh ïa U Jisu. Kim shym la pynkhreh satia ban ïehnoh ïa ka pop. Kane ka long ka jingma ha ki briew. Lada kim pat don ka jingpynkhreh ban ïehnoh ïa ka pop, kin sdang ban bishni, kin sdang ban bitar, kin sdang ban long kiba mutlop, bad ki sdang ban pynksan ïa lade. Hangne kine ki briew ki la wan kylli ïa U Jisu kajuh ka jingkylli. Bad ki la kwah ban kynnoh ïa U Jisu ba me kren beiñ Blei, namar ba katba ngi sngap ïa me, phi kren ha ka kyrteng jong U Kpa, bad me ong barabor me long U Khun U Blei, bad u la phah ïa phi. Phi don ka hok aïu ban kren kumne? Bad ngi ïohi ruh phi leh bun ki kam bylla. Phi ïarap bun ki briew, phi pynkoit ïa ki briew, bad ngim lah satia ban pdiang ïa me. Kane ka long ka jingthut jong kine ki briew ba wan ban pynïap ïa U Jisu, kynnoh sniew U Jisu. Bad U Jisu u la kylli kawei ka jingkylli babha tam. Kane ka jingkylli ka ïarap ïa ngi ruh. Jisu kylli, nga la leh bun ki kam babha ïa phi. Na ka bynta kino ki kam babha kaba nga la leh phi kwah ban pynïap? Bun sien ko hynmen ko para, U Jisu u ïeng ha khmat jong ngi iwei pa iwei ruh, u kylli kum kine ki jingkylli. Ko khun, nga la leh bun ki kam babha na ka bynta jong phi. Nga la kyrkhu kyrhai ïa phi. Nga la pynheh pynsan ïa phi. Nga la ïada ïa phi na ka jingma na ka jingsir. Nga la ïada ïa phi na ka jingpang jingshitom. Wat haba phi don ka jingpang kaba jur ha ka jingim jong phi, ngam shym la shah ba pynïap. Nga la sumar ïa phi. Nga la pynnang pynstad ïa phi. Nga la pynriewspah ïa phi. Nga la pynbiang na dong sha dong ïa phi. Nga la kyntiew burom ïa phi. Mynta na ka bynta ki kino ki kam phi kwah ban pynïap ïa nga? Bun ki Khristan ki pynïap ïa U Jisu na ka bynta ki kam babha kaba U Jisu u la leh. Bun ki briew ki kren sarong pyrshah ïa U Jisu. Bun ki briew ki kren thad burom ïa ka met bymman jong U Khrist. Bun ki Khristan ki sdang ban jaituh ha ka jingim jong ki. Haba ngim trei ban im ïa ka jingim kaba U Jisu u kdew ha ngi da kaba shah ïap halor ka diengphna, ka long ka pop shyrkhei, namar ngi ruh ngi ap tap ban pynïap ïa U Jisu. Ki kam babha baroh kaba U Jisu u la leh, ka long na ka bynta ka jingroi jong ngi, ka long na ka bynta ka jingmyntoi mynsiem jong ngi, ban ïada ïa ngi na ka jingma, ban pyllait im ïa ngi na ka kti jong u ksuid. Hynrei bunsien da kaba ïalong paralok bad u ksuid, ngi ap tap ban pynjot ïa U Jisu. Ngi ap tap ban pynlehrain ïa ka met bymman jong U Khrist. Kane ka long ka jingma jong kane ka juk, ko hynmen ko para. U Jisu u kylli ïa phi ki longkmie longkpa. U Jisu u kylli ïa phi ki khun samla. Nga la leh bun ki kam babha na ka bynta jong phi khun. Nga la pynnang pynstad ïa phi, nga la pynbap briew ïa phi, nga la pynbiang ïa phi ïa ki ïing ki sem babha, nga la pynbiang ïa phi da ki kam ki jam, nga la pynbiang na dong sha dong ïa phi. Mynta balei phi phai sha nga da kaba kylla long nongshun ïa nga? Balei phi ap tap ban pynïap ïa nga? Ko hynmen ko para, bun na pdeng jong ngi ngi pynïap ïa U Jisu hapoh jong ngi. Haba ngi shah ïa ka pop ban synshar ïa ngi. Haba ngi leh ïa ki kam pop jait ha ka jingim jong ngi. Haba ngi ngop ha ka jingawria kawei hadien kawei pat. Haba ngi shah ïa ka jingbrai jong ka pop ban synshar ïa ngi. Haba ngi shong klim, haba ngi ïaid buaid tanglang, haba ngi pynlut ïa ka por jong ngi ban kyntait ban mane u ksuid bad ki kam jong u. Ngi dang pynïap ïa U Jisu, bad U Jisu dang pasiaw. Lehse bun na pdeng jong ngi ngim ïohsngew ïa ka jingpasiaw jong U Jisu. Jisu kylli, ko khun, nga la leh bun ki kam na ka bynta jong phi, balei mynta phi ap ban pynïap? Phi ki khun samla, haba phi pynjaituh ïa lade, haba phi sdang ban ong nga ngiah ban leit jingïaseng, nga ngiah ban leit Mass bakhuid, nga ngiah ban leit sak ban pla pop, phi dang pynïap ïa U Jisu. Haba uno uno u briew u ong, sa leh aïu, ngan im kumne beit, khlem U Blei ruh nga lah ban im, phi dang pynïap ïa U Jisu. Phi klet ïa ka jingbha baroh, wat ban kren kum kine ki kyntien ruh, phi donkam ïa ka jingbha jong U Jisu. Wat ban kren stad kumne ruh, phi donkam ïa ka jingïarap. Lada U Jisu sangeh ban kyrkhu, wat ïa u tylli jong phi un ym kiew shuh, phin kylla long paralyzed. Phin kylla long ki briew bym lah pynkiew kti kjat. Lehse da ka kti jong phi kaba phi lah ban pynkiew mynta namar ka bor Jisu ka treikam. Ka mih ïa ka sur jong phi namar ka bor Jisu ka treikam. Phi pyrkhat da ka jabieng jong phi, namar ka bor U Jisu ka treikam. Lada ka bor U Blei ka sangeh ban treikam ha ka jabieng jong phi, phin long ki briew ba ïap shiliang, phin ïoh stroke. Lada U Jisu sangeh ban kyrkhu ïa ngi, ngin kylla long ki briew kumba ïap. Te hynrei bunsien ha ka jingim jong ngi, ngim ju kynmaw ïa kane ka jingbha U Jisu. Pynban ngi pynïap ïa U Jisu ha ki ïing ki sem jong ngi. Ngi pynïap ïa U Jisu ha ka imlang sahlang jong ngi. Ngi pynïap ïa U Jisu lyngba ka social media. Ngi pynïap ïa U Jisu da kaba byrngia kawei hadien kawei pat ka pop. Ha ka jingsarong jong ngi, ha ka jingkren sarong jong ngi, da kaba pynsngewbha ïa lade ha ka met jong ngi. Don ki briew ki ong, ka met jong nga, ka hok jong nga, bad ki pynbyrngia ïa lade ha ka met jong ki. Bad kim sngewthuh, wat ïa ka met jong phi, wat ïa ka bor met jong phi, baroh ka wan sha phi namar ka jingbha jong U Khrist. Mynta U Jisu ïeng ha khmat jong phi, ko khun, na ka bynta ki kam babha aïu phi ap tap ban pynïap ïa nga? Na ka bynta ki kam babha kaba nga leh aïu phi ap tap ban pynïap ïa nga? Phi kwah ban lyngtem maw, phi kwah ban sahnarphna ïa nga? Haba phi pat phi ïoh bor tang na nga, na ka jingkyrkhu jong nga. Kane ka long ka jingkylli Jisu ïa ngi baroh. Ko hynmen ko para, ka la dei ka por ïa ngi ban babe, ban sngewsih, ban kylla kaba mut, ban tied ïa ka shadem jong ngi ban ong, Jisu, bunsien nga la ap tap ban pynïap ïa me. Bunsien nga la pynlut ïa ka jingim jong nga ban pynïap ïa me ha ki ïing jong nga. Haba nga bteng ban kylla kaba mut, nga pynïap. Haba nga la im tang ha ka pop, nga la pynïap. Ko hynmen ko para, kylla kaba mut. Phai sha u Jisu. Wat nym pynïap ïa u Jisu. Wat nym pynïap ïa u Jisu hapoh jong phi. Wat nym pynïap ïa u Jisu ha ka imlang sahlang. Wat nym pynïap ïa u Jisu ha ki ïing ka sem jong phi. Wat nym pynïap ïa u Jisu ha ka balang kaba long ka met ba maïan jong u. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ngi ruh ngi long ki khun ba bieit. Ngi ruh ngi long ki khun kren sarong. Ngi ruh ngi long ki khun awriang. Bunsien ngi pynïap ïa me da ka jingsarong jingim jong ngi. Map ïa ngi ko Jisu. Kyntiew burom ïa ngi sa shisien ïa ka jingim ka jingbha kaba me la ai ha ngi. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.